jing thai bam ka bashir khai kari Iran sashisin kalamat biang men ka sau tarik ubnai Januari usnam arhajar arphau sau hakaban nakata ka jing bam blas hadu kumbashis pa laingot ki men sembreu ki lakhlat asyan bat palat ars pa khatsan ngot pat ki de ki men sembreu ki balam men saujor na uneu ubam blas ka jing thai bam kalajia hakapor lai beje janmet hakapor baki pai ba kidang yalum ban le dan buram ya ka jing dap sausnam u general jak sipai cakari Iran utau Qasem Soleimani Henry kinsan ka jing thai bam kalajia hadu arsin haitei jakahi hakbaki pai ba kilaya septing kane ka jingjia kalajia hakate ka nang ba kerman kata hakilan syathe jangkari Iran lai thu ba ka jing thai bam ka baningkang kalajia hakapor lai baje Henry sahadin kumba arphau minute pat ka jing thai ubam ubaar kalajia biang pat kumta dai hakata ka jing thai bam ka ba arsin ki pai ba ngit langit ki layak khlat asyan hakaba hadu sispa laingot ki men simbreu ki ladona u general army cak sipai cakari Iran ya bola tep kerteng kum tau Qasem Soleimani haus nam arajar arpau kari Amerika kala penyap ya u kum ta hakane ka snam ka ba menta kata u snam arajar apsau ki pai ba kilakan mau e dia u Henry ki pai ba pat ki haban mat ya ka apat sepsngi ka bashir kai kata ha u bamblas hakbaidai bakane ka jing bamblas menta ka sngihi ka santarik ubnai Januari usnam arajar arpsau ka Islamic State ka bade ka seng le no changki lain Arab kalakam bakala le ya kane ka kam kum tau presiden cakari Iran ula ongru bo un pensitom dak bating ya kitu kibreu kebeladan ketibian man pen thai bom ha ka te ke jaka